Naba utrai ulong ubabha. Bat ki jingis ne jong u ki ne junam. Long bala kerku yaka kerteng ka jong trai. Ai kuble yapi baro haka kerteng ka jong Jesu. Ubalong utenrai jong ki jingbha baro haka jingim jongi. Kani kalong ka kubor kabakado jong kani ka snem arajar arpusal ngem sapa pat iki kubor syapi hau benai ubaar jong ka snem arajar arpusan kumta ngin namdon ya ki series jongi ha ubnai January jong ka snem arhajar arpusan gidwai bau blei un kerkuyangi lengba kanika kubor kaba kado jong ka snem yakaba iwan ra syapi yaka kubor hakanika por lapen syong nongrem haka Salm kabalai poway kerkot kabakat kendai Salm lai poway kat kendai ni pelik jumut hak itu ki kentin ki bau David uong Katno Kaba Khraw ka Jingbha Jong ka Khraw Jong ka Jingbha ublay ka kitab Salm kabarong ka kitab Jingrwai ki Jingrwai ringkat bat ki Jingput Jingtem namar kata kalong ka Jingmut Jong kata kaktin Salm yang mo iyo blay yang i kabakom kanika kita baka man sim jongi habang ipuli ya kanika kita kawanra ya kata ka jingkemen jong ka beneng hakidono jongi bagi duai bau blay unyo ban kerkuyangi hakaba gin pelik jumut syapang kata ka Jingbha ka jong blay ya kabau David hakani ka Salm kabalai poway kren syapang kata ka jing Khraw jongka Katno kaba Khraw ka Jingbha jonge David habau kren syapang ka jing Khraw jong blay katau yaki arteli ke sombok perkat ke badon kamba bangen snoto hagani kapor habau blay uai hangi ya kata ka jing soto syapang jongu kawai na kita ki jing long ki jong blay ki bau pen snow to yangi syapang jongu kalong keng syapang ka Jingbha jongu ublay ulong ubabha komta ong kaktin ka jongu haki way pat ki kentin ni ong baka Jingbha kadai ka jinglong ka jong ublay hi ngimla ban perkat da kong way pat ya ka jinglong ka jong ublay ndon ka ka bamba hau ka ka badon ublay kadai ka Jingbha bat ka ka bau ai shangi karong ka babha
David Ukren, ya kata ka Khraw, ka Jingbha, ka bawan, na ublehi, na ka Jinglong, ka Jong ublehi, ya ka ba mapenpau syangi. Ngin pelik jemut, ya kini ki arteli, ki Jingbatay syapang kata ka Khraw, ka Jong ublehi. Ka Khraw, Jong ka Jingbha, ka Jong ublehi. Kabenta ka benengkong. Ka Jingbha, ka Jong ublehi, kalong ka ba Khraw. Namar kalong, halor Jong ki jat Jingbha baro, ki badon, hakani ka pertay. Ublehi, ulong ubabha. Ka Jingbha, ka bami no ublehi. Kalong halor, Jong ki bangi kot ki babha, ki badon, hakani ka slapertay. Don shibon ki bangi kot ki babha, haka jing jongi, hakani ka slapertay. Henry, ka Jingbha, ka bawan na ublehi, kare ka Jingbha, ka bawan ra, ya ka Jinghun mensim, hapo jongi. Ka Jingbha, ka bawan na ublehi, ka penhun, ya ka mensim jongi. Kita ki Jingbha, ki badon hakani ka pertay. Na kilong ki ba koridor, kano, Henry kim wanra, ya kata ka Jinghun mensim, hapo jongi. Tang habang imat, yo play ubabha, tang habang ipdiang ru, ya kita ka Jingbha bawan na u, kahun ka mensim jongi. Kumta habang ipenkut, ya kata ka snem arajar, arpusaw. Ginong kong David, kaba Khraw si Salm, ka Jingbha jongi. Ka Jingbha jongi, kaba penhun, ya ka mensim jongi. Hapadang sibon kiai, ki badon hakan ka pertay. Sibon kita kiai, ki bangi ong bakirong ki babha, hakan ka pertay. Nrengitip, tangga Jingbha ka bawan oblay, kaba penhun, ya ka mensim jongi. Kumta, ngidway ba oblay yarap yung iko ki prabangit, habangit penkut, ya ka nagasnem, arajar arpusaw. Di penkut, bat kata ka jing sngoskem, ya ka Jingbha ka Jong blay, ka ba Khraw. Ka Jingbha jongo, ka ba penhun, ya ka mensim jongi. Mangitip, ya ka ni ka jing sisya, haba ka mensim jongi, kahun. Kabakum kata ka mensim, kalaban syakri, yo play, da ka jing kemen, haka jing yat nanti, Jong ka jing imparo. Play unday arap yang haka bangi penkut, ikan ka snem, bat ni sa jam, ka snem ka batmay, ya ka bangin pelik jemut, haka ka jing Khraw, ka Jingbha Jong play jongi. Ka Jingbha, ka ba penhun, ya ka mensim jongi. Haki jing yat nanti, ki ba kumno, ki bangi syem haka jing em jongi. Ka Jingbha, ka Jong play, ka ba Khraw, ka penhun, ya ka mensim jongi. Kabenta ka ba arpat, syapang kata ka jing Khraw, ka Jingbha, ka Jong play. Ka jing Khraw, ka Jingbha, Jong play. Kadon jing asno, bat kata ka Jinglong Jong ka, baka yay ne Junong. Ka Jingbha, ka Jong play, ka yay ne Junong. Kaya per, nakita ki Jingbha, ki mangi ong haka partay, ki mangi yo naka partay, ki balong tang sipor. Ka Jingbha, ka bawan noble, ka papenhun, ya ka mensim jongi, ka yay ne Junong. Wat hapeng ki Jingkala, ki bawan haka jing im jongi. Henry, ka Jingbha,
Jong play kabat scam ya kaman sem jongi kaya rap yang ya bengin ya sno tang hau hakipor baro namar ka ka Jingbha ka Jong ka ba pelak yang bangin le kumta hakicing yat nanti Jong ka im jingi baro ka Jingbha Jong play ka nek Jong nom ka don jinga sno ken bat ka bom jukut jongi David Wong ke Jingbha ke jingi snake ke Jong play ken bot ya lenter ke sngi ke jing im Jong pakadon jinga sno ko ki prabanget kata ka Jingbha ka Jong play bat kata ka bom jukut jongi namar bangin syong bat utrai junom ka Jingbha kabalong junom ka Jingbha kabawan no play kung taha ka mangi penkut ya kani ka snem arajar arpusaw hapadeng shibon kijinga kenduk kijinga shem jongi ya kiai kibalesi ngimla bat ong ya ki bakinong ki babha hakita kijinga shem jongi langba Jong kini ki khatar terliki benai Jong kani ka snem Nain togin tip ya kani kaway. Bo blay ubang imat. Blay ken. Ubang idon ka jinga selok. Kabaman kasngi. Long blay ubabha. Blay uba ayangi. Ya kata ka Jingbha ka Jong Kabapan kemen penhon ni kaban sem jongi. Bakata ka Jingbha ka Jong Kamlong kabatan shipor. Ka Jingbha ka bawan na kalong ka bane junom wala pleng ki jing yale ki abon jong ka jing im ki eryong jong ka jing im baro ka Jingbha ka bawan no blay ka ne junom ka plong yangi mangila ban shakri da ka jing kemen da ka jing soskem ka kabangingi le try kam julong le no namar baka Jingbha Jong ka ne junam Katno Khraw ka Jingbha Jong me wong David ay bamangiru habangin penkut ikasnam gidong Katno Khraw ka Jingbha Jong me atray wala pleng shibon kiai kibangim la Satya bankot kibabhaya ki kibangya kendo hagani ka jingim jongi hagani ka pertai andrai memelong babha atra bamaywan ra hakaman sem jongi ya kita ki kibabha bakita ki kibabha kibapenhon ni kaman sem jongi kidai ken kibayai ne bom jukut kimdai Satya kibatang shipor handrai kibayay ne shadow bomb jukut doblen ker kuyangi ko ki prabangai baro kibayay pen shashkor kani ka kumor lamba kani ka lat patay kumor jongi shapi yay duai boblay un ay bor yapi baro lang banyay ne hagata ka Jingbha ka Jong play bapinyay mat yakata ka Jingbha ka Jong play haka jing im Jong pi ka Jingbha Jong kabalong halor Jong kita ke Jingbha ki badon akan kapertai ke Jingbha ka Jong kabayay ne junam doble un kerkuyapi lamba kanega jinga selok hakanega por nakamanta ka buram ka Jong play amen.